Kakubor babha shapi kawan lengba kane ka Manna kabenta ban Ukraine kane ka por kalong naga city sige Hebrew kalong ka baar kor banengkong adu ka basaw kamat juga Ukraine kalong ka jingpynim bakhraw hagani ka pang ikwa ban YouTube bayi ka jingpynim ka bakhraw bat ka bashisha bat ka baday bon penim yo briu kaday leng bau Jesus Christ. Hakabala pla babha degi babun ba kat kum kane kaktin ublay. Bar kabangim dan syuk kanono ke jing artatin. Nakabenta ka jingpynim bakhraw jo blay ye kibriu. Leng bau Jesus Christ. Ka jing artatin kawanra ya ka jing yap. Kawan ra ia ke jing bom ngait. Kawan ra ia ke jing penjot. Kawan ra ia ke jing babe. Bat kawan ra ia ke jing yap ka babam jukot. Bible gong na bakumta ka day yangi ban ya kampen shashkor ya kita ki eke ru ya ki balayo sngaw. Yo bakumno re kumno ngi tuit no anaki. Kadon ka kubor ka bangi yo i hang ne. Balada ngimpen shashkor bahai ka ktinu blay. Ya ka jingi kai syong tenrai jong ka ktinu blay. Ban ngam ban de pule bahai ya ka. Ki don ki ban sentuit no. Na ka jing sngau tu ya ka jingpynim. Na ka jing sngau tu chpang u Jesus Christ. Na marwat na ka por jong ki apostle. Lalap bat le shem bat don ki briu ki bala yabut ringkat bat u Paul. Kumahane mayas Alexander. Bat ki weipat kiba la kalalong no kum ka jing paidin ka bakhraw haba kalangai yo jisu kim ngai chu komukon jo blai kila don ki briu ki bala ardatin ka jing mi pat u jisu pat ka jing penim leng bau Jesus Christ da ka babu no i ka ta ka jing penim ha ki jing le jong ka niam bat ka rukom bat ru da ka balendet no i ka ta ka jing penim dia jong u Jesus Christ kom ta ka jing kan tu kalong bat scam ya kay ba pilios ngaw wat nom tuit no wat nom sentuit no nagataga jingat ngagan tui gitu ki briu kamtam ki bay imlang ar jingat naga ying bat ki bamdon ka jing scam jong ka jingat la syatan no nagaway ka jingat sigway jingat nagaway ganyam sigway ganyam bat kamtam ngakren ka basyabar na Jesus Christ wat nom compromise tang nagabentaw kaw lene na kabanta ka jing im jo kado Bible gong namar la da ka taga ktin ya kabala kren de ki angel kala long ka baskem bat ba ka jing palat ba ka jing bom ko ngu baro kala pediang ya ka pai nong hok kay bala kren de ki angel aswa ba ka Mary kan pun kon la ya tu de ki angel do Gabriel bau de kun jo blay de sim ga jing sok unong ya selaw blay ba crowbor pa babom chiukot on kot ya u jisu ba penim ki briu na ki pop junki ki angel ki la play ka jinglong blay ka do jisu bau long do kun ba kli tame bau lawan na ka do ba ka ta ka ktin ka la kan jado ba da ka ktin on penim bau no ba ngai ha u onam jotshu reu nyo ka jingim bom chiukot ki noing tul pa ki la pla na duk testament ka barim ki angel ki la pla but day halor jong gani ka nongrem ni sngo tu bangim day shu bana de tin ye ka bau jisu ulang ane ka Bible ki tu gong kumno ngi ngin yo like ken ladang i lendet na ka jingpynim bakhraw kata ladang i lendet no na Jesus Christ bala dagi kentat jika jingpynim do Jesus Christ ngenom yo light naga dujok ding naga pop ngenom yo ika jingma kasnam jo plang bat ki masih ki mla setiaban penko jika pop jo briu dan ki ba penlong ya ka jingpynim ban yo ika jingpynim leng ba ki masih leng ba ki siir leng ba ki blang Bat ki way pat kim rat ya ka bala kenya ki ba ki long ki nong kit nong ba ka pop ka sang jo briu Lani day maki ki lang kanya bat kita ki
rang irkhat bat kita kinong palaj im. Henry kat kum ke ketinu belai om don berat, om don briu bala ban pen im yau briu de tang da u Jesus Christ. Ubalong ma u ke jing pen im bakhraw. Haba ki le kren. Ya ka ha ka ba meneng kong do dry la pen scam ya ka ngi de kita beli osngau. U dry u la pen scam. Ha ka por ba yo Jesus la pen baptist. Blay wang neu long kun ba eat bat bang snow ba e. Haulum yo ke jing pen kaladur. Moses Elijah kila pen scam ya ke jing long play jo Jesus Christ. Badru ngila yo ya ke ni bala pen scam. Bad ba om dan shu ke nunu ke jing artetin na kita ki bala yo snow. Bau Jesus de kun jo blay. Blairu udah pelalem bat ki. Daki dakala bat dek jing pala. Bat daki kamba bunjat. Bat daki jing ayu mensim bakut. Kat bakum kamon jong uhi. Haka bala pla syapang u Jesus Christ. Haki kam jiga apostel. Ki apostel ki le yeng ban pla yo Jesus wat lagi day ban yap martar. Reu blairu lapan scam kat bagi nang pla yo Jesus. Bau kun jo blai. Boleh yap bala mi pan pen im ya ki briu na kapap. Bat ulang ma u ba ma ya ki pop long ma u ka lenti show blai pa long ma u ke jing ma ba ke jipenem. Ki dakala ki lejia. Ke jing pala ki lejia ki kamba ba bunjat ki lejia ke jing ai men sim ba ku ka latut. Bat kat bakum ka mon jong u blai. Bat dei halor ka ni ka nong rem. Tong inam lendet no na ke jing pen im bakhraw. Tong in scam ya ke jingat. Apostol Yohanes wang la dau no briu bam syam la pla bau Jesus wan na kado. Bat bau Jesus de kun jo blay. Utau de antichrist la de Christ lam ler. Bat kita ke balendet no yo Jesus. Wat yakaban pediang ye kiru omla ban pediang sying lem ne kublay. Lem ne ya selok lem bat ki. Namar ke jing kai ke basyabar na Jesus Christ. Kam don jing ya day bat ke beneng. Bat kam don jing pen im. Kam don jing pelat. Di tangu Jesus bolong nong pen im nong pelat. Ba uta ka lenti syau blay ukpa. Bat kom tai ke jing pen im bakhraw la ai yang i tu pediang ya ka. Wat sen tuit no. Tu yang scam. Try ulang ublay. Try being a tuai kerteng Jesus ngai ngo entah ke jing penim bakhraw. Bagi briu wi osngau ini ke tin jo me. Kan wan ra ke jing penim kon ra jing pelai kan wan ra ke jing pen kia. Bat ke jing ngau tu ke bakhraw. Bau Jesus de kun jo blay ke jing penim. Om syu kimrat, om syu briu, om syu kanu ke snam. Leneu no nong pelai lut. Lai tang nau Jesus om don syu. Bat kom tangin pediang bat ngin yong het. Mar ki angel ki pla Jesus u blay la pla bat ki pai ba jong ka bedeng ki la pla bat ru aki kam ki apostle la pla kat ki dak bat ki jing pla bau Jesus long try long blay agar tengu Jesus amen.